Kaburam bat ka jingkyrduh U Blei Ublai ngi sasisian ya galat ya Jingpuson ya Ka Ktien U Blei. Pangai ku Blei piru baro ki basngap ki basashkor ya kani ka Jingpuson pangangit scam Ka Ktien U Blei kan kirku ya ka jinglong bensiam ka jongpi. Ka Jingpuson agni ka sngi kalong syapang ka jingkyrduh ha ka iohsngew ya Ka Ktien U Blei. Amas kalanong ka pra gadkot ka bakatwe ka ong ini ki kentien. Hakmi ki sngi kenwan ong utrai U Blei. Barngan pa ka jingkyrduh ha geri. Ka jingkyrduh kupu lemne ka jing sliang ka Henry ka jong ka iohsngew ya Ka Ktien utrai. Kadon ka jing thulo pa na Ka Ktien U Blei. Ha ka baki sngi kenwan pakandon ka jingkyrduh ya kupu lani ka Henry ka jingkyrduh kalong ya Ka Ktien utrai. Iango U Blei bangirang yo ya galat berkekabu tang ya ka ban puli ya ka Bible. Henry ban iohsngew ban shashkoru ya Ka Ktien U Blei lengba shibun ki shakri ka U Blei ka bangila ya ka ban iohsngew la kalong ha ka jinga senglang lagalong leng bagi social media iango U Blei na kabenta ka jingroy jong Ka Ktien U Blei wat ha digari ka jela ka jongi tin rengim de bonklet bakadon ka jinget hu lupa bakan sepoi ka por ngim tep lano Henry kan sepoi ka por ka jingkyrduh ya Ka Ktien U Blei ki brew ken kwa ban iohsngew Henry kim iohshu kalat ban iohsngew. Yimtip hadu katno kani ka perthai social media. Ha ka bangila ya ka ban shashkor Ka Ktien U Blei. Hadu katno slam kan long. Yimtip ya ka jingkala na ka banta kisngi ki por ki barwan. Henry tang ka wai galong. Ni aigo U Blei ba menta nginang yo ya Ka Ktien U Blei. Perka jingkali galong. Hatu nginyaw kor na ya Ka Ktien U Blei. Ka Ktien U Blei kalong da shisha ka bakodor na ki bakodor tam. Namaru brew unum laban tang do kupu. Rew don kam ya ka web ko Ka Ktien ka bami na ka shintur U Blei. Kata ka ka ibu Jesu Kristu kren. Pun sien ngi perkhatang ya ka bakin jado. Ngi perkhatang na ka benda ka met. Ban ngi sngot ho shay ba klem ka bam. Nginam laban hagri ka met. Henry ngidon kamban ken mauru U brew long tang kamet ulong ru kamensiam ka U brew kalong ka bakam kodor ka daw kalong kamet kala ban let pai no shika domet kat ba kamensiam kalong shiki bam jukut dere tak daw Jesu Kristu ong kan mento U brew bon yo ka perthai baro ka we undo no ya kamensiam dena ka benta jong kamensiam ka jongi bangidon kami Ka Ktien U Blei. Ka Ktien U Blei kalong jingem bat kalong mensim. Habang iohsngew Ka Ktien U Blei nginlong ki ba haka jingem ka bakin jaman sim. Larangi haka bakin jaman sim. Isngew thu ya ka jingtmu U Blei bat ka jingbot jong ka jingem haka di ka perthai. Henry ladag de tang haka do larangi isngew thu tang ka ba shabar. Haka bakaddo in sotu baki baro kilong ki bathala. The dena ka daw ngi aigo U Blei bangirang yo Ka Ktien U Blei. Hatung puli Ka Ktien U Blei. Hatung pusan Ka Ktien U Blei. Hatung ban shashkor Ka Ktien U Blei. Haman la kaski jong ka GM. Larang don kam ya ka bam haka di ka met. Ken mau bagi don kam ru ya ka jingbam bakin jaman sim. Ka balongkeng Ka Ktien U Blei. Wabs Paul haka shiti ka ba Thessaloni ka long balai ka khot ka badingkong ula kentu ya ki para banget dagini ki kentien haka ba waino ko para banget to pinduai na ka benta jongi ba Ka Ktien utrai kan yo stat bat bakan yo buram kumba ka longru bat pi wa Apostol Paul bagi shakri ki U Blei ki kentu ya ki para banget bakin duai barabor na ka benta Ka Ktien bahkan yo ban roistet bahkan yo buram
Namar habangi kren di Ka Ktien U Blei, kadon ke bor Ka Ktien U Blei. Bible kong bo blei upai Ka Ktien ban penkia. Pada shisha habaki breu iohsngew Ka Ktien U Blei, ki breu ki banok mensim, ki la ban yo mensim. Ki breu ki bapang, ki la ban yo kia. Ki breu ki bamdan jingkermen, ki la ban yo ya jingkermen. Ki breu baro ki don kambet ya Ka Ktien U Blei. Tawat akan ikasngi ke bamentaru. Ki don kamban keli la dia. Hato ila syak ba Ka Ktien U Blei kan wana ka donut ke jungi. Laningi em ya Ka Ktien U Blei ke bangi iohsngew menshim tiyo. Lani menshim snam. Lani menshim benai. Ki don kam ya Ka Ktien U Blei man la kasngi. Kumbang idon kam ya gabam man lagasngi. Penamla banong la namar bangala bamanen ngandom bam shu mentabroshdio. Man gasngi idon kam bet ban bam. Tikum taru idon kam Ka Ktien U Blei man lagasngi. Ki eki bahak bakin jamet ki ayangi ke kubor bat ke dur na ke bentak ke eki bakin jaman siem. Tedene te daw tungin duai kat bo blei dong play galat. Kat bagata ke por jong ke jingkyrduh kampat shimlawan. Tungin duai ba Ka Ktien U Blei kanang roistad. Ka Ktien U Blei kan yo bandrung haka donut jing ki breu baro. Bat kirpang na ke bentai jong pi ke iohsngew bat ke basashko de ke Jingpuson na ke singi. Tungin kut jingmat bangin shim kia Ka Ktien U Blei bangin nyokoru ya Ka Ktien U Blei. Kumbaong Petras yo Jisu. Akapor bag shibun ki breu bagi sedran ki la eno yo try. Try Jisu Kristus lakali. Hatu meru men eno enga. U Petras la agri ke kentien. Ku try. Shanungan let hamedon Ka Ktien bam jukat. Tadene takadaw ni kasingi wamenta. Kajingkali ke long hatung inyo kor na em ya Ka Ktien U Blei. Ka Ktien U Blei kan ay ka jingem, kan ay ka jingkemen, kan ay ka jingkermen. Panalor ki baro Ka Ktien U Blei ka don ka bor ban pen kuat yang abat ya pi. Itu Blei ka jingsuk unlor kat ba pi ka singi baro ka wai. Patungin aingo ru yo Blei na ka benda Ka Ktien patungin duai ru bo Blei dang say shibun ki shakri ka jongu ban pen sapriang ya Ka Ktien U Blei shadu ka bakut jong ka pertai. U Blei ka jingsuk unlor kat ba pi ka singi. Pada kuat ruban penken mawe pi lembag Ka Ktien U Blei. U Blei ia je pi da jing bam jukat. Amen.